ka jinglong jingman jong upat ba ya kene ke sarkar MDA tu bala tho dei ba madia lalu tongnya ngap khendiat kalong ka ai ka ba om da sngo tanat ban yo sngo na ubabun balang ba haba ke jimbekre ya ki election MP Shalok Sabha arajar arbe saw bun kiong ngitengi kloi ban kershan ya opra tang bawo kiong ngim sngo nut mi pat ba na kadau barang don gi bahayi ngasem ki jongki ki barang terikam sarkar te shifting yo sha penhir keput ahagane ke sarkar nalor kata ki ong himaki kane ke sarkar te ke bakamper namar ya kito ki bakershan ya ki wai ki parti like na ke NPP te ngim siau nut mi madan yo sha trei kala shu ki ong baha ka syong ying ngin chulong tangkum kita ki silent supporter lane kita ki silent voter bun ba kum kine ki briu ki balak sneu thu ba pleng ngi syong brau ha ai ki tinggi kiu ban pen pa pa ba ai lade ya ka ai ki kershan yo sha jot khamaka yo sha tre kala ha ki bor ba halor wat kinong kershan ka at di eru kimlong lai lut ban mi perthai ki ban bha omlong re ban pen pa perthai ya ka ai ke parti ni kandidat baki kershan ha kene ki election MP mentaus nem arajar arpusau hanrei ki ong pentikna ha kene ke ganti tengi baro hau prabet ki ong wat ngewai ai ya menta tengin chu syong ying shwa hato pisngeu kumno halor kene ke jing pen pau jong kine ki riu pat ba bat hato kane kamdai mo kata ke jing syak tak syak kum ya kamon balai lut jong pat ba hangno ra hangno saya ahi ya ki jubab jong pi hapo comment section kublai shibun